Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council. Ka by admission ka ba dunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Menteri ka Sorkar jela uba kami akatanat Community and Rural Development uba asastina soatun ula pentip baka Sorkar jela klasim khia halor ka jinglong jingman jo ka Meghalaya House kabadan ha Vellore hadim layo ujor nagi pai ba ngamar baka jingtai kala rempalat pat kam singan syu ya ka syong kasa jongki pai ba ki balik don kam baliwat jing sumar sya Vellore hakajing keren bakilat patai khubur haka apa atrik kuyayong araja apun riau uba asastina soatun le thu boleh keren bu menteri rang ba ka jela ukon ra sangma pantaulat nak banta pasna Thymmai ya ka Meghalaya House ha Vellore ngi so thu ya ka concern la ne ya ka jing so kia but ya ka ta ka mensim jong ka jing sakri jong ki MLA la ne ki representative apo ka jela ka jungi ngi so thu ya ka jing so kia ka jing khiru ha ka bidai bat kanika Meghalaya House Vellore but keladon kata ka jing sha ha ka ba keladon ka jing terwa na kilang i MLA juga not Shillong i ba Edelbert nongrum akabai la bu syaka Sorkar ban terwa sanpolak namta ban ai namta ban Shna ketika Meghalaya House po Vellore endai hakabidai bat ka kanu ka scheme namar ka jing terwa ka jing kalong na ka nakiniki special urban works program hakaba ngidon ki special urban ngidon special rural the special urban works program ka habide ba ka guidelines ila shim ka feedback habang pan ki shaka department concern but habide ba ki guidelines kam sha ki kampadang but kamdon ka jing batai ba ki MLA kin aya ka kanu ka scheme na ka MLA scheme sha ki weipat ki weipat ki jela te ngasutu e ka jing sokia ka jungi tengah panpawi ka jing kublai e bangila ai ru e ka reply sei ba nakaliang ka department nakaliang ka Sorkar ke nomor bakal ayat atat sakmat hagbede bat ka proposal hagbede bat kini ki jing pinbet pinbiang nam taban Shna kini ka Meghalaya House ka Thymmai bat ka guidelines su kampediang kam sha ai kata tingila ai ka jing pentip sai MLA juga not Shillong by inumla ban pelut ya kenika SUWP ka special urban works program ka bisa belamang kerpang nam ta ka constituency ka jungi ba in pelut suwait but din ta ka daw ikhamla ban pedang ya kenika jing terwa ka jungi habide ka nika proposal ka Thymmai nagaleng ka Sorkar hila ka ringkat bat ka building department ka ba layo ban work out plan estimate kan cross kamba 40 crore akaba kan sala ban penbet penbiang na kamata kenika jingsna ya kenika building ka Thymmai ka jaka kan deh hakaju hi ka jaka bat ya ka hakabidai bat ka kiniki Ïing ki barim insta dismantle naknang is Shna bat haka ju hi ka jaka ya ka building ka Thymmai approximately ki kamra hi kamba kelong kumba hakin pois ki sanpo tam kila include lang ki la belong ki officers anangta seki ki bonsa ketika plan ka ba ilapa ka proposal ka bakalaya chakmat but ngikerman scam ba andala deb ban Shna ketika building ka Thymmai ka sanlang ban penmentoy na ka ki nongpang ki belai ban sha sumar sha ketika hospital hape po Vellore but ya ka katkum ka jingkwa jingtip ka jungpi hagbede bat ki tuki nongpang lane ki nonglet nongwan lane ki tuki nong up ki nongpang ki badan ha ketika jaka bagi sa menta tena kamta jungki kladon ka jingperkhat na kaliang ka department ba ingin sa arrange ka dakoi ka separate ka Ïing bangin wai ba maki kinyo ban syong ha ketika Ïing ka baka Sorkar kan penbiang but hadin kumtahi approximate hi kalong ke jingte ke building kamdai ke ba tang si sanbanai rumnai hi kan Shipor ba arsdem tam hadin ta pat ke sa ship yang pat syaka building ke Thymmai ke ba on hadin on the depan Shna
we have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ika shnong nongi kwayo sngo bahana ka shnong de lakot kalayat dikila pen sngo hina shnong iki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ruki don hi convey bet yaki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ya ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala ban wan kane kawai ka project bi ki don menta hang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha kajalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan let shaki locals, 50% managerial posts ru kan let shaki local. Other than that, ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnot ngiru hang ni Shuaban take up yung project. Hindi ban suto bakla. Habang warra yaki investment. Habang warra yaki bakum kinigi project. Net yang nga opi kabakado ka jing mantoy. Kanlong yangi ki konsamna. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.